और Kapatisi TV. ICFA University Meghalaya is now open for admissions for the academic year 2025. Explore our best courses and apply today. Fee concessions are available for domicile students of the state of Meghalaya. Ka tamasa ya kawang mau markelyang, kabaki jukot ka god mar, kadai kariti dostur kabaki artali kisnong, kibadan hakajala Madhya Pradesh, kata kasnong Pandhurna, bat kasnong Sawargaon, kijubut menta da kispa snem, bat kijule yakani shisen shisnem. Hakani kata masa kibriu na kini ki artali kisnong, kia kawang mau markelyang, bat man usnem da kispa ngot kimansao. Donru kibayap bat bongot kikela anna syerta bala jor palat ka jingmansau. Ka sorkar ka jupha lupa ya ki doktor sya ka jaka bapelong ya kani ka tamasa bat menta usnam ka pha sanphu prangot ki doktor. Bakin penyeng ya ki yeng share dara ban a jingsumar hangtuhi ya ki bamansau malumala. Bat nalor ki doktor lapha sa ars pangot ki nongtray nakatanat ka koit ka khya bat kalapharu nrius pangot ki pulet ban pen ba kanomi jingkulmar. Ha kani kata masa ki sedang syua da ka jingle niam ha ka wa jam bat ha kani ka jingle niam ki briu nakasnong Sawargaon ki juwan penyeng da uding phu sentiu ha padeng jong ka wa jam bat yauni uding uba phu de ki sentiu ki khen kum ka khun kan thei jongki bat kin haban yada ya ka khun kan thei jongki na ki khun chenrang jong ka shnong Pandhurna ki ban wan kawang bat lentham na ki mau ban yo ra yo tau ding ne ya kata ka khun kan thei jongki na Sawargaon ka jing ya pen ibor markelyang hapadeng jongki kan kut tat hadu bandala ban pen khlem yo tau ding bat hadin kata kasdang biang ka jingle niam jongki lang baro kadau baki jule yakani namar ba kat kum ka khana ka bajuja ha ki saus pas na manchwa bat hakata ka khana laong ba udan uwi usamla nakasnong Pandhurna ubaya iet bat kawi kasamla nakasnong Sawargaon henrei kinong shnong kilap yaki hawa jam kumta kilaya kawang mau bat lentham mau hadu ba baro arngot kilayap kumta lale yakani katamasa ban pensa kan mau yaki taki arngot kisijor kibalayap ha kawa jam.